Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Dak. Ha kawei ka jingjia kaba pynlyngngoh ïa kiba bun, kawei ka kynthei kaba dang 18 snem ka rta, kaba la tip kyrteng kum ka Arti Kumari, ka la shah siat ha ka por ba ka ïathoh ha Buxar District jong ka jylla Bihar. Kane ka la jia ha ka miet jong ka 24 tarik ha Chausa Nagar Panchayat hapoh ka Mufassil Police Station. Uba siat ïa ka la tip kyrteng kum u Dhin Bandhu, bad ki pulit ki la ïathuh ba u ju itynnad bha ïa ka Arti, bad ruh u la phet mar shen dep siat ïa ka. La ïathuh ruh ba u Dhin Bandhu u la shrai ruh ynda u la tip ba ka la buh briew ban ïathoh noh, bad ruh ba u la sdang ruh ban pynkulmar ïa ki bahaïing hasem jong ka. Kiba sakhi ki la ïaleh ruh ban ïarap ïa ka Arti, bad ruh la don ruh kiba la phet na kane ka jaka. U Additional Station House Officer jong ka Mufassil Police Station, u Chandan Kumar, u la pynthikna ïa kane ka jingjia, bad ka jingtohkit ruh ka dang leit shakhmat.